Bapila ai kita jing kelimo. Ta kumbala ya kurang na ship admin. Kala dai kapor yang iwei pe iwei ban kum ka WhatsApp group. Ire ban pai khamat ikba don haka jing jenjar ba shem jing ye ban no ka jing yarap yi kibriu ki badon haka jing jenjar. Nomor kumbang yo singom ta napi bagi ba yarap dai tang sing bahlang ki MLA MDC nang ta wat nak sarkar kila ban ajing yarap tang nam ta kitu kiba itu ba anuksa kibala don bela khalok kita ki skim ki on video dan ki ai ba yo na social welfare nda ting teng ye ke bachem jinjar chem lanot kumbangi wan mentah ni don uni ulong kpa brang don brang im ngai ke jinjar kham palat ban tu ki longkmi ki bala du no ya ulok te kala dei kapor yangi ki WhatsApp group ki wei ro ban sim lam ik senjam ban le akan ke jingarap kamper wala da pi ai ka barit ni ka bahe ngai tang kam sim nomor to kublai tang ta sa ka wei pan